Ka wei ka kentei kumba life science namerta ka badai na East Giant Hills, kala light thau da ka site na kikti jong kinong hayi briu ki bakular aikam ha Delhi, da ka jingkloi wan yarab da kidkot ka Khasi Students Union KSU Delhi Unit. Ka KSU Delhi Unit lingba ka President ka Marbiang Khongwir, but General Secretary Nicholas Charmang, ki pentip bahak neutrik leber, kila yok pediang ya kapun, hakabaya de bat kawai ka kentei, ka balalat pet na ka jingjia jong ka jing persang kam kayi briu. Hadien balapoi hakate ka jaka, ka seng kala yok jingtip bakani ka briu ka day na East Giant Hills, bat kalawan sya Delhi, hadien bakala syak kular aikam kum konong tre ying briu. Henry hadien bakalawan poi, lawan syawya ka da ki briu ki bamla ban ithu, ki balakam bakin ya lam ya ka sya ka jaka tre. Hakum kani ka por, kani ka briu kelas nguthu bakaladon ka jingtemu bandi ya ka, bat kumta kala yok ban pet kerat no na kani ka jaka. Ki dekot ka KSU Delhi ki bakentup ya ka President, u Organizing Secretary u Julian Thaba lembat ki pulit bakerpang na ka SPU NER, mardor kilawan poi ha Old Delhi Railway Station, bat yarap ya ka banit ujor ha po police station jong kathan. Hadien kani ki dekot ka seng kila shim ya ka jingkit kli ban pentikna ya ka jinglait pai ka basngan jong ka shalashnong. Ka union ka ay kablay kerpang ya uba di dekar na ralyang SPU NER bat ki pulit Delhi halor ka jingklo shim kya ka jong u halor kani ka jingjia. Ka seng ka ay kablay kerpang ru ya uba wailat miki shila MLA ka juwai constituency ubalayarap ban penbiang ya ka jingarap pisa ban penbiang na kabenta ka jingwan pa ying jong kani ka longkemi. Ka seng ka bala juya tengkuk kak ya ki bakum kini ka jingjia ka kentu ru ikipat ba ka jela ba ki day ban long ki ba husyar hakabaya day bat ka wat kam wat jam syabar ka Meghalaya bat ka kentu ru ikinong syong shnong ki ba wat kam wat jam ha Delhi lani ka than NCR bakin pentip sya ka seng hashwa ban pediang yai kinu ki jingterwa kam lingba ki agent.